Ya utrai Jesu nganan itamba nan jiliu hau ka jingngeit jonga ula iyanga na du bam jukon la kasnam uthe ban siu spa Hagabaning kong hagani ka por ka bamanta nga aingu yo blay ubala yo ban yalam na ka banta jonga ya ka bangla bandon hagani ka por ka khlemat ya ka bangan yo ban yasam na ka ktin ka jong blay Lyngba kani ka channel The Light of the Gospel Media Ministry jong ka balang bat nga sngob ha ban ai khu blay bat ban priang sngob ha na ka banta jong phi ki parbangai baro rengkat ru ya ki lok ki jor ki ba sngap bat ki ba pet ya kini ka khubor Lyngba ka ktin ka jong blay ha kini ka khlemat ka bamanta bat nga duai yu blay bo blay unyo ban kerkhu yingilang baro ha ka bangin yo ban yaphai na ka ktin ka jong blay ka banta ya ka bang kwa ban ya kren ha kini ka por jong kini ka khlemat Lyngba ka ktin ka jong blay ka day na ka shiti sheki Hebrew ya ka bala pensyong nong rim na ka lenong ka bashipho ka dekhot ka balai pho pra bat ka balai pho Kharmyndai bat ngan puliru na ka lenong ka bakhat wei ka dekhot ka baningkong bat ka baar bat kumju ka banriu ka ktin ka jongblay ka ong kumni Henry uta ubahok jonga onyai im da ka Jingngeit Henry lada unkan ran da din ka mensim jonga kam sngob ha shu yau Henry ngi ngimlong na kita ki bakan ran da din ya ka ban jot no Henry na kita ki badon ka Jingngeit ya ka ban penim ya ka mensim te ka Jingngeit ka long kata ka jing sngob skam ya kita ki ya ki bangi kermen kata ka jing tanju ya kita ki ki bam yoi nama hakala pla babha ya kita kikpa temen Henry klem ka Jingngeit amla ban pensngob ha yu nama ka day yauta ubawan hajan ublay ban nget ba udon bat ulong uba ainong ya kita kibawat yu kani ka dikaktin ka jongblay bat nga nget skem ublay unyo banyalam yangi Lyngba kini ka khot ki Bangladesh ban pule ha ka dikapor ka bamenta habangi puli ya ke shiti sheke Hebrew nado kalenong ka baningkong hado ka benta ka bakhado ha kalenong ki ba pher ka phang padeng lani ka khubor ya ka bangi yo na kani ka shiti sheke Hebrew kalong ba une unong tho uyathu shaphang kata ka jinglong u Jesus Christ ba ulong dasisha ukhun jong blay baru Jesus Christ ubalong ukhun jong blay ulong ubakraw tam halor ki baro donshu ubakraw light na u yakani ka shiti sheki Hebrew layo ban tho sheki Kristan ha ka to por ki Kristan ki bahab banyat Lyngba ke jing sha shitom naga benta ke Jingngeit ke jongki bat kani ke shiti la tho kerpang naga benta joki bagan long ke jing ai men sim yaki bakin yo banyale ban pen scam ya kata ke Jingngeit joki hapreng ki Jingngeit bat ki jing tenjo ki babon ka baki hap banyak lang ba kom kita kinong bot ki jong u Jesus Christ
Na kita kadau hakini kelenong kabakhat we. Ladayo banto yakani kaktin ka jonglei kabakren shaphang ka Jingngeit. Bat hakini kelenong hibar ka we ngi ba unong tho ulayo ban batai ya ka Jingngeit jong ki brew ki jonglei ha ka Bible na do ka testament ka berim ter ba kumno kini ki brew ki jonglei ha ka baki don ya kini ka Jingngeit hau blei uba im bat ublei ba shisha kila yo ya ka Jingjop ha ka jingim ka ba kenjaman sim wat hapreng ki jinge bat ki jingale ki babon ka bagi hap banya Lyngba. Bat kani kalenong hibar ka we kalalong ka jing aiman sim na gabenta ki parungay ha ka to ka spasnem ya ka benuk ya ka bakumno ban penslori ki bamakiru kin yo ya ka jo ka Jingngeit ha ka baki yo banyat ban penklan ya ka jinglong mensim ka jongki nama klem kani ka Jingngeit ong ka tin ka jongble nginumla ban pensngobha yauble kadon ka jingong kabaki ong baka kanyam Kristan kadai kata kanyam jong ka Jingngeit. Christianity is a religion by faith. Kanyam Kristan kalong kanyam da ka Jingngeit. But habang idon ya kani ka Jingngeit kalong da shisha kabapensngobha ya ka donot ka jongble. Ka jingkali ha kani ka por kabamenta kalong Kay kata ka Jingngeit kabapensngobha yauble kaktin ka jongble ka bangladep ban puli ka ong ha kani ka lenong ka bakhatwe ka dakot ka baningkong ti ka Jingngeit kalong kata ka jing snows cam yakita ki yakiba ngi kermen kata ka jing tanju yakita ki kibam yoi bat ngi sngot hu habang ibatay siya pang ka Jingngeit kat kum kani ka dakot ka jingmot jong ka Jingngeit kalong kata ka jing snows cam ha kita ki bangi kermen bat ka jing tanju ha kita ki bam yoi bat ka jing kermen ka bangi don ya ka jing snows cam bat ka jing tanju ya kita ki bam yoi kalong ka basyay kalong kata ka jing snows cam bat ka jing tanjo ha ublay ubalong ublay jong ka jing kermen langyam la banyo da ki khmat ka jingi ka bamanta henrengi nget ba uni ublay uba crowbor ublay jong ka jing kermen udon bat kani ka Jingngeit jong ka jing scam hau kalong kata ka Jingngeit ka ba pensngobha yaublay ka Jingngeit kabamdon kanu ka jing aratin kabamdon kanu ka ba penbaklano na kata ka jing sngotu ka jingi ha ka jingday ka ba kraw ka jongble kadai kani ken ka Jingngeit ka ba pensngobha yauble kaladon ka jingong na ki brew ki ba kraw ki jongble ha ka pertay ka bangi ba ka Jingngeit kamday ka Jingngeit ha ki henday kadai ka Jingngeit how ta ublay uba crowbor, ublay uba donbor, halor baro. Kani kadai kata ka jingmot, haka bangi kren syapang ka Jingngeit. Ka jing snows cam, kabamdon ka jing aratin, ha ublay uba long ka jing kermen. Kumno nginyo ya kani ka Jingngeit, kabaskem kabamdon ni ka jing aratin, ka Bible pinapuli ha ka shiti shi ki Hebrew kalanong ka basipo ka dakot ka bakhat nyo ko ong komtati kata ka Jingngeit ka ja na ka basngaw bat kata ka basngaw dagaktin ka jong ublay kan bangin yo ya kani ka Jingngeit ka Bible ko ong kalong da ka bangiyo sngaw Lyngba kaktin ka jongblay ha ka bangila pen ko ngu iladi ha kaktin ka jongblay bat kani ka Jingngeit ka baskem ha ublay ubalong ka jingkermen kan yo ban syong lenget ha ki donot ka jongi bat kan ay bor yengi ya ka bangila ban ha kani ka pertay ka badap de ka jingele ki babon ha kani ka por ka bamenta
ngakwa ban kedau ye kilai teli ki benta. Haka bangi kren syapang ke Jingngeit ke baskem hau blei. Ye ke jinglong tenrai jong ke Jingngeit. Ya ka bangin sngot hukum ki Kristan. Kumno ngidei ban le haga jingim ka jongi. Kabanta ka baningkong haka bangi kren syapang ke Jingngeit. Kabanta ka baningkong ka jinglong jo ka Jingngeit. Kadai kata ka Jingngeit ka bangiyo ia ka jingpenim Lyngba u Jesus Christ. Ka Jingngeit ka bangiyo ia ka jingpenim Lyngba u Jesus Christ. Ka bangiong hagaktin nongwe kata ka saving faith. Ka Jingngeit ka baayingi ia ka jingpenim. Ka Bible ka itu ingi bahaka jinglong tenrai. Mangi baro ki briu ki belawan syakadi ka pertay. Haka jinglong tenrahi ngilalong ki nong pop. Haka shiti syaki Hebrew galanong gabalay ki itu. Ba umdan weiru ubahok umdan baro ngilalong ki nong pop. But baro ngiladu leno iya ka buram ka jong ublay. Haka jinglong tenrahi ubreu baro ngilalong ki briu ki bala syate mrau. Haka pop bat haka jinglong jong ka pertay. Kabau syaitan ulayok ban kring ban paengi. Nado ba u adam ban ka im. Kila hap no haka pop. Lay tok ka ktin ka jong blay. Baka pertay layok ban sensyar. Daka pop bat haka jinglong pop haka. Hane ka jingo yo blay ong ka ktin ka jong blay. Bau blay ula kata-kata ka pertay. Haka gospel kat kumuyo anis kalanong kabalay. Kadakot ka bakat riu. Bau blay ula pa ilo jong kon bala kamarwe. But uwe baro ubangit hau. Onam jotcho henry on yo yega jingim. Kababam jikot. Kita ki badon ye ka Jingngeit haka kerteng ka jong Jisu ong ka ktin ka jong blay kinom jot kinom yapsho henry kin yo ye ka jingim ka babam jikot kata ka long ka kubor ka baskotanat naga benta jongi ki nong pop ki bala jot ki bala rem ki bam don sho ye ka jingkerman ladangi don ka Jingngeit haka kerteng ka jong Jesus Christ ka ktin ka jong blay ka ay ka jingpen scam ba ka jingpen tikna bangin yo ye ka jingim ka babam jikot ka shiti ka jong Paul si kinong Rome ka lanong basan ka dakot ka baningkong ka ong bala pengksan yangi da ka Jingngeit ngi don ka jingesok badu blay lapen ksano yangi na ka jinglong pop baro na ka Jingngeit haka kerteng ka jong Jesus Christ. Bat ngila banlong kita kibla penyesok no bat ukpa ubah beneng. Nakarada uni unong to ikani ka shiti shiki Hebrew. Uai yakani ka nuksa ka babha da ka jingim ka jong Noah haka da khot ka bahnyo haka lanong ka bakhatwe. Wong kumni daka Jingngeit unowa habala maham yo udaw blay syapang kita ki yaki bampat shim la yo habala penki ya daka jingting ru blay ula thau yaka yingling ban pen im yaka ying jong daka ba ula penrem yaka pertay bat ula jalong unong yo pateng yaka taka hok kabakat bakum ka Jingngeit. Kani kalong kanuksa kababha, hakabangi pai ya ka jingim ka jong Noah, hakaba ulayo ya kani ka jinglong jong ka Jingngeit, kabawan ra ya ka jingpen ya ka jingim ka jong kabawan ra ru ya ka jingpen ya ka ying ka sem hibar kaway. Hakapor kabaw blay umot ban penslay no ya ka pertay da ka ban penway no ya ka ni ka pertay ula kren yo Noah but hakabaw blay ula kren yo Noah ula nget ya kata kaktin ka jong blay ula nget ya kaktin ka jong blay but amtang ba ula nget ya kaktin ka jong blay kalawan Noah ula pedyang ru ya kaktin ka jong blay
ula pediang ya kata kehukum ke jongle ke bola betha ya ba un tau ya kata ke yingling ba un tau ya kata ke yingling ba barok kita ki bahing besem barok kita ki jingri ha ke percaya ken yo ya ke jing pelaim kata ke dei ke ba unowa ulale tang ba ulang nget ya ke tin ke jongle henry ulale ya ke ka ba blei uong yu ba udei ban le kum ju haga jingem jungi kum ki Kristan hai ke ki sngi ke bamanta ladangi kwa ye ke jingem ke bam jikot ngi don kam ban don ye ke jinget haka tin ke jongle ngi don kam ban don ye ke jinget haka kerteng ke don bor ke jong Jesus Christ but haka ju ke por ngin pediang ye ke bo Jesus Christ u ong ngi bangi day ban le ban yo ye ke jingem ke bam jikot ngi ha ban long ki Kristan lane kita ki briu haka pertai ki ba kloy ban pendem miladi hakamon ke jongle ki ba kloy ban IT la ka jong ka jingem how Jesus Christ da kata ka jingkala ka bamot ban plano iki pop ke jengi ban plano iki ringkang ke jengi ban ai jeka yo Jesus Christ ba un tau tmai ye ka donut ye ka mensim ye ka jingem ka jengi kata ka dei ka jinget ka ba ai ye ka jing penem da ka bangi pudyang ye ka tin ka jongble ba bangin le ru ye ka ba blei ukwa ingi bangin le u Jesus Christ hakabus dang ye ka jingalap ka jungu penapuli haki gospel baro haka gospel kat ku Matthias kalanong ka basaw ka khot ka bakhat nyo u Jesus Christ wong ye ka di kantin haka jingalap ka jungu wong to pen kala ka bamot naba ka hima ki benang kalajan to pen kala ka bamot naba ka hima ki benang kalajan kapapan ihang ni bau Jesus Christ u khot ye kibreu shaka jinget khamtam bapikin pen ko ngo ilade ha kata ka jinget da ka baki IT la ka jonga jingem ban pai show Jesus Christ da ka jingla ka bamot ka bashisha bakin yo ken ya kata ka jingem ka babam jikot parwangit be jonga how try Jesus Bat ko kilok ki jor ki bas ngap ika diga kubor hai ka diga por ka bamenta. Yang abad ya piru ka ktin ka jong blek ka khot lang yang ibaro. Ba ngide bandon ya ka jinget how Jesus Christ. Ubolong mautang ka lenti ka jingim bat ka jing shishade. Baladangi kwa ban yo ya ka jingim ka babam jukot. Ngidon kam ken ban IT la ka jong ka jingim. Ngidon kam ban long ki briu ki balalat no na ka jing tep mrau jong ka pop. Ban ai jaka ya ka snam ka jong Jisu ka balapan mi hai ka deng pna Calvary. Bahkan sat khut ya kita ki pop ke jengi baro kata kadai ka jingkhot jong ka tin ka jong blei ha ka benta ka baningkong ha ka jingdei bat ka jinget bangin ngothu ya ka nongrem jo ka jinget ka baningkong kadai ka taken ka jinget ka balaban ayanga badipi ya ka jingpen da ka banginget how Jesus Christ bat da ka bangin le ya ka ka bo Jesus Christ wong ban pendam lot ila ka jong ka mon how try jongi u Jesus Christ. Kabenta kabaar ha kabangi kuren syapang ka jinget. Kaktin ka jongblay ka ong. Ba ubriu baro ubalanget how Jesus Christ. Ubala pediang yaw Jesus Christ da ka jingkala ka bamot. Da ka jing plano ekipop baro. Udon kamru ban im da ka jinget. Ban im da ka jinget. Ka jingim ki briu ki bladon ka jinget how Jesus Christ ki don ya ka jing shepting banle ya ka nu ka bolong persya ya ka mon ka jongle bar ka jingim ka jongki baro kalong tang ka ka jingmot ban pensngob ha yaw blay kata kadai ka jingim jo ki briu ki blayo ya ka jinget ha ka kerteng ka jong Jesus Christ. Nakararaw Paul utho ye ka ni ka shiti shekpo ki Galatia. Ha ka lanong ka baar ka dekot ka baar po ka ongkum ni. Lasa narpna yang lembat u Chris.
ban nga Henry mga syu, Henry ukres ken hanga. Bat kata ka ba nga menta hakado, nga da ka Jingngeit ken, kabaha ukhon ublay. Kani kaday kata, ka jong ka Jingngeit hakaba upol, uong yakiparngay kibadon hapo Galatia. Basisin yakaba ngila lasa narpna yang ilambad ukres kabamot ngila yapno yakapop lambad ukres dakata ka jingkala kabamot dakaba ngila pudyang yaw Jesus Christ haka jingem ka jingem jungi kamday syu banlong ka jingem kabarem ka jingem kabadang don kata ka jing tinget haka jingem rengi don kam ya ka jingem kabalap pen kelador namar ngim syu dalade hendai utau Chris ubadon hapo jongi ngia ringkat lembat da kata ka Jingngeit ka bengi don hau khon jongble nakara pol ong iki parngait hapo kren haka chiti ka ba siki koren ka lanong ka basan ka khot ka bakhat nyawong bau baro ubadon Chris ulong jingtao ubatamai Wei baro ubadon Chris ulong jingtao batmai nama balay balapan kala la transform ya ka jingem ka jongi da ka bor ka jingay ka jong Jesus Christ halo jong ka dengpna bat ngim long shu jong ka pertay ong ka Bible ngila long ki jong Jesus Christ bat Jesus Christ uday ban long kle ha ka jingem ka jongi ka baman la ka sngi ka bas ngosi ha ka de ka por ka jongi ka bamanta ha ka bangi pai ha ka langga salang ka bangi don haka jingem ka baman legas ngiyo snow but ngiyo ye ki jing snew ye kita ki jing thala haka lang salang ki bala jelay nado ki samla ki long kmi ki long pa ki briu baro ki badon haka de ka perte ngiyo snow ki kubor ki babon bangi la kham ye ka basnew ngila kham ye ka pop haka jeka bangin ye ka hok Kom kita ki briu, ki balamat, ya ka Jingngeit, how Jesus Christ. Ngiyos ngaw ya ka kubor syapang, ki jingya penyap, ka jingya snam. Ngiyos ngaw ya ka kubor syapang, ka jinghab, jong ki kon samla kantation rang, ha ki jing melin ki basnew, ha ka jing brai, jong ki do, wat ha ka ka jinglong ka ba aurea. Ngiyos ngaw ha ka lang salang jongi menta, syapang kata ka jing bamsap, ka corruption, ka bala jelay, ka bala temrau, ya ka riba ka jat benrew ka jongi. Kalong ka ka bas ngosi na mabalay. Langi lalong kita ki balangit how Jesus Christ. Hindi ka jingem jongi ngim shimla da ka Jingngeit ka bapanskobha yoble. Ka Jingngeit ka balong sisha ka gospel nagabanta ki brew nagabanta ka lang ka salang ka jongi. Ladang ilakam da sisha bang ilalong kita ki balangit hagagerteng ka jong Jiso. Ngilalong ki nong bot da sisha yaw Jesus Christ ngi don kam ban pen kalador la ka jong ka jingem ban ya ban da kata ka Jingngeit ka baskem hauble namar Jesus Christ ubalong utolong joga Jingngeit udon hapo ka jingem ka jonga bajopi nakadara Jacob haka shiti ka jungu galanong ka baar kada khot ka baar pu aruong meyo bakata ka Jingngeit kala trailem bat kita ki jingle jongu bat da kita ki jingle la penjanai no ya kata ka Jingngeit ladangi ong bangi don ka Jingngeit how Jesus Christ ngila kelah ka bumot ngila pedyang yaw Jesus Christ ha ka jingem ka jungi hanila da ka jingem jungi ki jingle jungi ki danglong ki jingem ba ka jingle ka jong syaitan ka peni bangem pat sim ladon kata ka Jingngeit how Jesus Christ na babalay bangem sim la katkum ka jinghikai jong ka Jingngeit ka balong kaktin ka jong ble ka basngaw tanat kalong bahay ka di ka shiti shiki Hebrew uniw brew jong ble ukren syapang Abraham balatho hakani ka dekot ka bapra ka buong da ka Jingngeit Abraham habala khot yu ula kongu ban letno syakata ka jeka ya ka baon sa pudyang ya ka banlong ka bentati ula letno datip
syai ulet kani kalong ka benta ka bakraw habang ipai ye ka jingim ka jong u Abraham ye ka bakumno ulapan ko ngu iladi hauble bat ban im kata ka jingim ka bapensngob ha ya uble parlok perjor baki perngait barok ki biak sngow ye ka kubor ka badon kam yang abadi piru hai kini sngi ke bamenta ladang ila pla bangila long kita ki banget how Jesus Christ ngidon kamru ban im da kata ka Jingngeit ba kata ka jingim jo ka Jingngeit kalong ban pen sngob ha yo ble kum la long kini ki breu ki jong ble ha ka Bible ba kumno kila yo ye kata ka Jingjop ha ka jinglong ga ba kan jaman sem nama bale ba kila im da ka Jingngeit ringkat lam baru try. Banganges kamu blay unyarap nagabenta jung ilang barok kibiak sngow kini ka kubor. Kentup yang awa kren ya kini ka kubor ha kini ka por. Ya kaba ngilaban ya ngilaban im da ka Jingngeit. Bangilaban pensngow ha yo try ha ki por barok. Kabenta kabangakwa ban kedaw ha kini ka por kabamenta. Kabakhadu ha kabangi kren syapang ka Jingngeit. Ngilyo sngow menta ka ay ka jingmot jong ka Jingngeit. Kata ka jing sngow scam how blay ubangi kerman but ngiriyo sngoru bagani ka Jingngeit ka bangi don how Jesus Christ kan ayingi ka jingim ka babam jikot ha ka bangila pendemlot ha ka mon ka jungu ngiliyo sngoru baling bagaktin ka jong blay ka balakot yangi bagi di banlong kita ki Kristan ki ba im da ka Jingngeit ka jingim ka ba pensngob hayo blay ka bentay ka balay ka bangakwa ban kadaw hang ni kalong amtang bangilanget amtang bangin im ngidon kamru banlong ki Kristan ki bayat da ka Jingngeit kata kalong ka ba don kambha kaktin ka jong blay ka ong ha ka shiti ka jong pol shekinong kurin ka baar ka lanong ka basan ka dakot ka banyo ka ktin ka jong blay ka ong namar ngiyat da ka Jingngeit da ka jingyo i ngiyat da ka Jingngeit da ka jingyo i ngidon kam banyat da ka Jingngeit ong ka ktin ka jong blay ha ka bangila da shisha ban pensngob ha yaw blay ki brew ki bayat da ka Jingngeit ki penpau yala di baki don ya ka jing sngow scam ken how blay ubadlong ka jingkermen ya ka jingim ka jongki ngine puli ha ka shiti ka jong Paul siki Ephesus kalanong ka ban rew ka dakot ka bakan rew ko ong nalor baro putet penda shem ya ka sti ka Jingngeit da ka bapila ban pelip ya ki som bameding baro ki jong ubaman upol uong haki parngay ki badon hapo kabalang hapo Ephesus baka jingim jongi kum ki banget kamday ka jingim ka basok ngidon yaw nong shon ubalong u satan but upol ukhot yakini ki parnget baki don kam ban shem ya ka ste jong ka Jingngeit badai tang da kanika atier bakilaken banyang persya ya kita ki buitap ki jong u setan kalong ka basisya haka jingim jungi kum ki Kristan habangi yat hai kanika pertay kadai ka jingim jong ka jingala ki tma ki babon ki bau setan uwan bandan shop haka jingim jungi ka baman lagasngi kabadon kam yangi kum kita ki bangai kalong bangi don kam ban yo ye kanai ka Jingngeit ha ka jingim but amtang bangin yo ye kanai ka Jingngeit hendai ban ya ru haka badai tang da kanai ka bor jo ka Jingngeit ka bangi don how Jesus Christ kabala ban ya rap yangi bangin job ye kita ki boitap ki jong setan barok kay ka bo Jesus Christ wa ye ka jingkular ha ki sunran ki jongu pinapuli na ka gospel o Marcos kalanong ka bakhan rew ka dakot ka bakhan nyo u Jisuwang kini ki dakru kin bot ya kita ki banget ha ka kerteng ka jonga kin ya be no ya kiksot kata ka day ka jingkular ka bautray ay hangi ki banget ladang iyat da ka Jingngeit ki dak kin bot ong kaktin ka jong blay but ngin don ye ka bor bahaka kerteng ka jong Jesus Christ
ngila ban be no ban job no yaki bor jo ka jingdom yaki bor ke jong setan haki por baro kata kede ka jingkular ka jong try kum ki banget ngem dei ban shapting habangi im haki sngi ke bakado ngi im haki sngi ke ba ki sngi ke ba dap de ka jingale ka ba man le ka sngi ngem dei ban don ya ka jing sngaus e le ka jing shapting ha ka jing im hene to ngen pen scam ya ka ta ka jinget bangin yat ha ka bakan long ka boringi bangin yo da shisha ya ka jing job hapreng ki jingale ki ba bon ha ka jing im kabaman la kasngi ngi aingo yo blay na kabanta ki brew ki jong blay kabang ladaban kado maneling ba ka tin ki jong blay la kalong u Noah la kalong u Abraham la kalong u Daniel la kalong Moses bat ki ki brew ki jong blay ki bla to ha ka ni ka tin ki jong blay ki la yo ye ka jing job ki la mat ye ka jingker khu ha ka jing em joki ki la mat ru wat ki kamba ha ka jing em ga joki namar balay ba ki la long ki brew ki jong blay ki belayat da shisha da ka jinget ka baskem how blay jong ka jinkerman but mga ba mapiru da shisha ko ki polok ki be how tra jisu ngin yo da shisha ya ka jing job ha ka jingem jongi ngin mat da shisha ki kamba ki jong blay ya ka jinger khu ka jong blay la da shisha ngila yat da ka jinget ka baskem ringkat lem bat utrai hapeng ka jingat lenti kum ki banget ka Bible ka ong ublay ay ka bor bangin job ye ka jingale baro but hapdeng kata ka jingale kidon ki por ki bo blay utan jo ye ka jingem jengi kum ki bangai kalong ka bada shisha habangi pai na ka tin ka jong blay bahabangi ya du da ka jinget kamut bangin shumat tang da ka jingsok ba da ka jinger khu suda ha ka jing im ga jongi kamut bangin ma tang ye ki babha ni ha bangi ya du da ka jinget ka tin ga jong blay ka ong bangi haban ma du i ka jing i ka jing tanju ki babon ye ka jing sngo sik thang jong ka jing im ru ong ka tin ga jong blay ka nuksa ka babha ha ka bangi pai se ka jing im ga jong job ha ka testament ka barim ka Bible ka ong bau job ulong brew bajanai ha ka jinget tre hau brew bajanai ha ka jinget u job u hab banyat Lyngba ki sao u hab banyat Lyngba ka ding ka bolawan ban telep ye ka jingem jong u lai thu ka tin ka jong blay bau job ula hab banyat Lyngba ka jingtan jo ha ka bola do no e ki khon ki ti baro ula do e ki jingdon ki jingem baro but tang kum tau job u hab banyat Lyngba ye ka jingpang ka jing shitom ha ka mat ka jong u bawat ka kurim ka bait ka jong u kalau ong yu u ba u de ban tim no yu new blay u job ulong briu bajanai ha ka jingat ni u hab banyat Lyngba ki jingtan jo ki babon ha ka jingem kamot bau job don ka jingat u don ye ka jingat u yat ha ka jingat ni u blay u sha yu u usha yu bau hab ban ya Lyngba ke de ka jingtan jo banang pen prang shushu ye ka jingat ke bau job u don hau blay u ba im but u blay ba shisha banang pen janai shushu ye ka jingat ke bau job u don kata ka de ka bangi ha ka tin ka jong blay ko ki lok ki ba ke jonga ki ba ngap ye ka de ka khubor ka ba menta yo don na preng jungi ha ka de ka por ka ba menta ki bala ya Lyngba ki jingtan jo ki ba bon la ka long ka jing dok ka jing ka do la ka long ki jing pang ka jing shitom ba ka no ka jing jan jar ka ba ngila ya Lyngba ha ka jing em ngila duai yo blay ngila wat ya ka khmat ka jong blay ngem shim la yo e ka jubab Disi kala bandon ka por ka boong imat ngam don ka jinget don ka por ki babon kita ki kristano kila pai di no kila kenran no da din ki don na preng joki ki bla persyang ban tim no yo blay ban kelet no yo blay ha ka jingem nganong ipi habangi don ye ka ni ka jinget habangi yat de ka ni ka jinget wat num do jingkerman ko kilok ki be ha jonga wat num do jingkerman ngi don kam banang penklan ye ka jinget ka bangi don banginang yat haka banginang la shisha ban mat ye ka jinger khu ka jong blay ha ka jing em jingi wat hapreng ki jing ban hapreng
ki jingale ke babon ban tip ye ke de ke we bahabang imat ye ke te ke jing shitom ngimat ye ke te ke jing kalong ba ubleu it ye nga ba de phi uprang ye ke jinge ke jengi ukwa banang penjanai shu ye ke jinge jengi tongin ang pen scam ye ka tongin ang yat ha ka nginum do jinkerman handingin tur shaprang but klempep klemaratin kumbolong ujub ha ka bible hadin bola sha shitom ha ka jinge ke bodon hadin ba ula scam ya kata ka jingedai ka jung ubat ublay haddo ka bakot jaga jingem ujub ong ka bible ublay ula kurkupat yo ula yo iki eki babhatam ula yo iki eki bakhamba shisho ha ka jingem ka jungu kalong nama balay bo ula yaine haddo ka bakot banyat ha ka jinget ringkat lem barutrai u Jesus Christ wong ha ka tin ka jong blay ha ka gospel Matthews kalonong ba arpusaw wong jar kita kibayay ne hadok ke bekut jong gajing em ditang kita ken kibanyo laj em kabadon kami ngi hai ke digisngi ke bamenta kampela wan ki eryong kampela wan ki jinglen shop ke bakumno ru ha ka jing em ka jonge ngi don kam ken banyai ne hadok ke bekut banyat bol try da ka jinget ke baskem bat kani ka long ka ba pen sngob ha yaw blay haga bangan penkut no ye kede ka khubor ha kede ka por ka bamanta ngakwa ban kedo ye phi na ka wei ka khot jong ka tin ka jong blay ka bangila ban shem na ka shiti ka jong apostol Paul ka baning kong show Timothy na ka lanong ka ban reu ka khot ka ba arpho ka ongkum ne Timothy to sumar kendong ya kata ka bala IT hame da ka ba phaino na kita ki tin bit bathala bat ki jingale persha jong kata ke jingtip ye ka bala shukhot kumta ye ka ba don ki bahaba kila kongo kila bakla shaphang ka jingat kani kade ka kentin ka ba upol ukhot yo Timothy kumu breu jong blay kumu nong ye trelem ye ka kam ka jong blay ba udon kam ban sumar kendong ye la ka jong ka jingem ha ka ba umat ye kita ki jinghikai ki babonjat ha ki por ki jong u ye ki jingele persya ki babonjat ha ka jingem jong u bahap reng ka bakum kata upol wong ki don bon ki kristan ki bala pen kongo ilade bat ki bala baklano shaphang ka jingat dadangi phai na ka de ka tin ka jong play ka but thap ka jong setan yangi ki bangai ka long tang ne ka we ba ukwa yangi ban pen baklano e ka jingat ka jong kidon shibon ki kon kristan hai ke digi sngi ke bamenta ki samla ki long kmi ki long pa ki bala baklano ye ka nong rim jo ka jingat nama balai bangila pensha skor ye kata ka sur ka jong setan ngim shimla ngap ye ka ktin ye ka sur ka jong blay ha ka bangi kren shapang ka jingat bat bon na preng jungi ngila sentoit no na ka ne ka jingat ka jing maham ka jong Paul yo Timothy ka long ba udon kam ban long uba husier yala kata ka jingat ka budon ba kanum baklano na kata ka nong rim ye ka ba ulayang ko ki loki jor ki be et jonga ki parwngai ki be et jonga how try Jesu ki bi snow ye ka khubor ka jing khot ka long ru yanga ba ri phi ha ki sngi ki ba khado ngila ban yo snow ye ki jing hikai ki ba bon ki bala ban pen bakla ye ka nong rim jing ka bangi don how Jesus Christ wat dum pediang ye kita pen scam ye de da ka nong rim jo ka jing ka ba pidon da shisha hagaktin ka jong blay badai tangga ktin ka jong blay ka bala ban ay ya kata ka jingker man yangi haka bangidon ya ka jingat haka to blay unyo ban karku ya kani ka khubor ka yo ban pensngo haka ni klamat ka bamanta ban ngai scam Lyngba kani ka khubor ka balingkot ka bakhandiat haka bay kran shapang ka jingat kan yarap na ka banta jungi lang baro banginala ban ban pensngo bha yu blay kat banginang yat haka jing jungi ka malang sngi to blay nyok ban karku na ka banta ka burom ka jong blay amen ti ha ka ni ka por ka bamenta ha bangila yo sngowi ka ni ka khubor shapang ka jingat ngakwa bangin yo ban pelong lang ka jing duai bau blay da shisha un kristan bor yang abri phi ya ka bangila ban long da shisha kita ki kristan ki banget ki badon da shisha ya kita ka jingat ka baskem ho wat hapdeng ki jingale wat hapdeng ki jing tenjuk ki babon ha ka jing ngenom kan ranno na ka ni ka jingat ka bangila yo ha ka kerteng ka jong tra Jesu to ngi bot lang ka jing duai
kan rat babhang iwan hajan jeme hakane ka por ka bamenta nga aingu yame na ka benta kane ka khlemat ya ka balayo ban pen sngo ya ka ktien ka jome ha ka kren shapang ka Jingngeit ba ka Jingngeit ka bangidon hame ka ayingi ka jingpen ma lani ka ta ka jingim ka babam jikot bar ka ktien ka jome ka khot ru yangi kum ki bangai bangidon kam ban im ha ka Jingngeit bat ban yat ru da ka Jingngeit try kershan boringa bakren ye ka khubor bat ingilang baro ki besngap ye ka khubor bangi dashisha bangi la ban im da ka Jingngeit bat ban yat da ka Jingngeit ha ka jing im jungi ka bamal kasngi yo don na pleng ki mensim ki bakodor ki basngap ye ka khubor ki bampat shim la podiang ye me ki bampat shim la nget ye me ko try ngadwai na ka benta jong kiru ba manang yo ban kren haga surga Jingngeit ke jome ba makiru kin yo ka jingshai ka bakan jaman sem bakila ban nget ban pediang nyame ubalong kalenti ka jingim ka babam jikot nget skem bam layo ban cha skor ka jing duai jing ha kan iklimat ka bamanta ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ka duai pan nado manta ba stu ki bam jikot amen bar ha ka bawai no jong kini ka jing shakri jongi ha kan iklimat to da ai ba ka jing ai ka jong Jesus Christ bo try ka badap yang ingi haki por baro ka Jingngeit ba ka jong blai khpa na bam jikot siki babam jikot ka bla pen pau shana lang ba ukhun ba marwe jong u ka jing slok ka jing pen shat bor ka jing pen tengan ka jong men sim khoi to kinelai hawai blai un da don ring kat lem bat ngi kum ki banget hame ya ka ba nang la ban pen shat bor ngi ba nang la ban im ka jing im ka ba pen sngop hai me ki por baro menayo ban long rekat ru bagi to ki banget ki ba don sau dong satak ka perthai ki ba pen sngop hai me de ka Jingngeit ka bagi don naduk menta ba siki arta babam jikoru amen Ya utrai Jesu nganan itamba nang jiliu ha u ka Jingngeit chonga ula iyanga na du bam jukon la kasnam u the ban siu spalun ngas kem ka Jingngeit hala Jingngeit hala utrai ngan ko ngobe ya kik tin bu ai ya pertengan nai bu ambat spa na Jingngeit u Chris ban kachu ngamla habater lapa bajer ka young sao ka kerhu yang asaban rong ngadan uken ran ubadon bordam ngan buya ukat ba uyalam ngas kem ka Jingngeit hala utrai ngan ko ngobe ya kik tin pertengan
ngan i John ka stepper nai jing tin chu baro jing ya le la wai ha bangan yo pen ka khmat i utrai ngan yai long bat u chu nom klem wai ngas kem ka jingen hala utrai ngan kong ben ya kik tin bu ai ya per thai ngan nai bu om bat spa na jing it u Chris ban ta chu